ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net foodish. Ordar mapi minwan ramangi hakerdob ying jongpi. Kajinglum by Bording Electric Jongka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited lani ka MEPDCL naki Paidbah ki bapendon kam Bording kalongkat kum ka jing ibor Jongka Meghalaya State Electricity Regulatory Commission lani ka MSERC. Kani ka commission ka bu la ka jong ka dor na ka benta ki pai nong shong snong jong ka jela kata na ka benta ka jing penon kam hayeng asem lani ka domestic bat ka bu ru ya ka la ka jong ka dor na ka benta ki Karkhana. House nem arjar arpulai arjar arpusau ka commission ka balakli daw ba PW inti kala bu dor ba na ka benta ki domestic ka Bording Electric kandai prapho tengka ka fixed charge na ka benta shi kilowatt ha ka shibnai bat ka energy charge pan saupia shi kilowatt hour na ka benta ka shi spa unit ka banengkong bat santeng ka pan shi kilowatt hour na ka benta ka shi spa unit ka baar. Nakabenta ki industrial rolling mills pat kabudor laispat tengka shi kilowatt hour ka shibnai nakabenta ka fixed charge. Katba ka energy charge pat nyu tengka prapho naya nakabenta shi kilowatt hour. Haga hendriu tarik ujeliu arajar arpsau pat kani ka commission kala Pynhiar no ya ka baitang ding nakabenta ki riu Paidbah lani ki domestic nakabenta ka energy charge katba ka fixed charge pat kane kumju kata prapho tengka shi kilowatt ha ka shibnai. Ya ka energy charge kala Pynhiar shipya kata na ka saupya sya ka sau tengka na ka benta ka shispa unit ka banengkong bat na ka san tengka sya ka saupya na ka benta ka shispa unit ka baar. Nrei kham hadin ka MEPDCL kala karpat ya ka commission bahkan ibor bahkan pentemai no ya ka rukom lumbai ding. Ka telong kubor ka batikna ka baka Batesi TV kala yoklum kala yatu baka commission ka badang shutau temai ka balakli dau Shri Chandan Kumar Mandal kumu chairman kala penmi ya ka hukum haga arpu pratarik urisau arjar arpsau bankham penhe no ya ka by Bording ya ki riu Paidbah lani ki domestic consumers bankham penrit no ya ka by tangding jongki Karkhana rolling mills. Naga benta ki domestic ya ka fixed charge la Pynkiew shipho tengka kata naga prapho tengka syaka khandai pho tengka shi kilowatt ha ka shibnai bat ya ka energy charge pat naga sau tengka la Pynkiew syaka san tengka san pusan naya shi kilowatt hour naga benta shi spa unit ka banengkong bat san tengka nreu pusan naya naga benta ka shi spa unit ka baar. Nakabenta ki Karkhana rolling mills lani ki industrial rolling mills pat ya ka fixed charge la Pynkiew shipho tengka kata naga laispa tengka shi kilowatt ha ka shibnai sya ka laispa shipho tengka nrei la Pynhiar pat ya ka energy charge naga nyu tengka prapho naya sya ka nreu tengka san puai naya. Laya toru namar bakani ka dor thmai jong ka by Bording kan sedang terekam nadu unok pra mentau snem arajar arpusau bat namar baya ka by Bording la Pynkiew kumni ki Paidbah kin habban siu ya kano ka jing siu pisa ka baduna lani ka arrears kata ki habban siu tamban pendap ya kani jing duna ka bamut ka bylight kan kam kiu bat ya kani jing duna ha ka jing siu bylight ka sarkar kan ailat ban pendap dagabasiu installment haki kandai benai. Ka bylight ka bagi Paidbah agen hapan siu tam kandai nado benai yayong mentau snem. Lengba kani ke jing penbaik thamai kan don ke jing do nong ya ki Paidbah kat baki Karkhana pat kin yo nong.